khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba ki doctors na NEIGRIHMS bad na Civil Hospital ki la wan ban peit ïa ka jinglong jingman ka met jong Bah Ardent Miller Basaiawmoit, na ka liang u General Secretary ka Voice of the People Party, u Bah Ricky Syngkon, haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u la ong ba na ka daw ka jingduna bam ha ka met jong Bah Ardent naduh ba sdang jong ka jingïakhih kaba la kot sha ka khyndai sngi, kumta na ka liang ki doctors ki la ai jingmut ba kan bha shibun ban ai da ka drip. Bad haba kylli halor ka met jong Bah Ardent, na ka liang u Bah Ricky u la ong ba haduh mynta kumba ka long ka met ka dang biang, hynrei ki doctors ki sngew dei ban ai da ka drip. Itu hai kine ki don ki doctors ki long, arngut na NEIGRIHMS bad arngut na Civil Hospital. Ki doctors ki test, kumta ki doctors ruh, namar ba i khlem bam ei, kumta doctors ki advice ba kam chemicals ha ka, kumta ka jing, kumta ki advice, ai ka drip. I biang otherwise. Na ka te ban shu ban pynthikna ba ki pas ka met. Biang. Biang halor cases te report, halor report, test report. Ki sa advice, advice ki.